Perlok bej menta sosial nga priang sabhai pi ha kane ka channel banik blog. Nga ti boro pi lio I bha ha gala patah hubor ba kini ki kinthe dimet kini kinthe daka ki nang bun bha ha po ka jela me khlia ka chongi. Sngap chua ya kane ka jingpla jong ni kong kinthe daka I kinthe dimet. I phla kumno ha kane ka por. Ngayon jong tengah jenjar kada rawat belarang pak yuara. Ti ma pia ngata ka jenjar wat belam yo. Hatu perlok pingit na ya kane ka jingpla bat kane ka jingkren bat kane ka jingong jong ni kong ha kane ka por ha ka jingshim interview jong kini kinong pathai kubor. Katkum ha ka jingpej ka jonga kini kinthe dimet ki ong dapat belarung am yo re te kumpi ki kinthe ki bapej ha kane ka video pi jenjar na ka jeka wat bela. Te haba pi jenjar ka jika wat bela ne ka jika bela te pi ngop na ha gini kam auria ha gini kam khajimet tang kata kede pentu. Jenjar wat belam yo. Ti kali kam ko vijiet dak mon ladi. Ne dom pun bore pina pun wana ne kam. Ya kata danang manilang. Itai bre ba pensit ipi mut iya lang haju kam ne iri tang nang manilang mi pina ban ya ne kam. Ditangin nang manilang. Mut ila jong imya ne. Eha. Dem itai di kenthe serang. Senjang. Kumno kong pi ong balik kong pikir nga ya kane ka jingkren jong ini kinong sim interview ya pi. Haba utau shenrang ula dei unong ya lam ya pi sia kamut udeu ta ke nyumen. Haba piti pi kinong ya lam longkum kita giledar ngongai pi gide kita ken giledar ke bayalam ya pi hak hajimet lani hak kata ke dimet hak kata ke kam auria gide kita ken giledar kinong ya lam jong pi. Haba piti pi giledar kinong ya lam ya pi kinong penbiang kam ya pi gide kita hi gimen ki bajule hak katu kam waju ya daburam ya kita gi shenrang. Kajaka kumno pila ipun bed. Bidon dak hotel ne bidon dak kajaka ke yang bugawai. Yang PTS di Polda dan MTC. Apa MCC ban. MTC. Demut kadai kajaka ke ba la pun yang lupa bet. Demut la pun yang lupa itu apa ni kami pi bet. Oh tu dan tu beli utri tu Amuk dia beteri hang tai. Katkum ga jingpla jong ini kong de utau shenrang ubatre ha kata hotel hi ubayalam ya gani kenthe ban pengop ha kam auria ban le ha kam sniu ban le ha kam dakai ban le ha kam khajibet de une unong tre ha gani hotel hi ubayalam ya gani kong tengong ai phi perlok ha jing shisha ka sorkar bat ki pulit jong me khalia ga jongi ha jing shisha ki de ban simkhia bha ya kane ha jing shisha ki de ban tokit bha ya kane ha jing shisha ki de ban bat nong ya utau nong elam ya gani kong namar bo neu shenrang de we u shenrang bo men phao bayai hini kam khajimet dual ada gani kong ka karnga ba deu ba khajimet henry nga ongai pi deu ni wei shenrang unong peniai udeu ledar jong kinong khajimet udeu ledar jong ki the dekat udeu ledar jong kinong le kam auria hajing shisha ka sorkar me khlia ga jangi hajing shisha ki polit ki de batokit bha ya gane hajing shisha ki de ban tokit bha ya tau briu bakhot ya ni ikong ki de ban wat jing tip bha ha eu sa eu shong hajing shisha ka ta hotel hajing shisha ngela de ban khandang bat hajing shisha ki de ban khang khrdep sundan namar ba ta hotel om de hotel ka bha Henry ka de hotel ka basniu na ka basniu tam ka hotel ka basniu tam namar bale namar bau tau nong tre batre hang ta one khot ya gane kong ban lej ha ka ta hotel bau tre teu tau nong tre ha ka ta hotel tau shinrang u khot ya gane kan the ban ya lam ha ka ta ka tre jing u te ha to pension ya ka ta sai komen e phi perlok ada pension ya em sai komen e phi ka de ne kam de ne ka ta jing keren junga sai komen e phi ha ka ne video namar bale namar bo shinrang ule umta shenrang kete mtate te ga sorkar ka de ban chim khya bhai gane ki polit jonga me khlia jongi ru ge de ban chim khya bhai gane namar baude une ubriu batre ha kata hotel hiu bayalam ya gane kong man pengop hai kam auria ban pengop hai kam sniu ban ai kam ya gane kong akam ru omdera kam bha ga de kam auria ga de kam ga basniu na ga basniu tam ha khamar ga jong blele te sngo bha ban shim sngo bha ban le bet yak badon kam yau neu briu haji sha phim der ban plaj phide ban ai be dak batang e bat kani ko hotel ru lada kile lamale no ongai phi sngo bha ban khang khredep no ya ni hotel namar bagi dei ki nong tre hotel hi ki ba pen jabo bha ya gi kin thai ka si gi jongi ki ba pen ngop bha gi ni kam auria Demut pihun kong gani ka jingim kaldi jupi piyaj. kata ngongai phi kani kentin em joy kong em gade kentin ga basu plaj hang tu shisai
Henry ka mansim ba syapo pat dik kat no ka mansim ka terang ban yai nang ne syakmat ban kajimet di man la kasngi man la kamit ban yo ya kala hajar sawajar ha kashimet Pi kuat menim kan yang cikim ne pi kuat na ben kelan. ong ini ba inong sim interview hang ne phi kwa nem kong ban kelano ya kani kam phila nem teng kuat ban kela yong ni kong kani por namar ba kani surjai kong galong ka bersau pham ni asngo bhare tengapan ngas ngape hajan ngas samlor ni hajan tini kong hi ong kuat ti haba pi kuat ban kela ngeu bha wat jule shu ya gini kam lada don gino kino ki briu ki ba wan pen bore pi ban khaji ha gini kam dimet ngong ai pi ngeu bha naitre pen klain da ka bor duai oble ban light na gino ki jing sha pen shoy ha ka jing em jong pi ka dei tang ta ka shan ha ka jing em jong pi ban light na gini kam auria ban light na gini kam snew wal dagi briu ne kan tel no shenrang khot biang e pi wat pet ya ka lai hajar ya ka saw hajar ha ka shemet wat pet wat bu akhmat ya ka lai hajar saw hajar ha ka shemet sneu bha ban bu da ka jing duai pan no ble un ai pi ya ka jing kar khu wal da pi tre ki kam ke barit ki beria ke bayo tang tu kat ne spa ha ka chisngi ru pin sabit pin sabyang ayeng hasem jong pi suki basuki da pi im hok da pi kamai hok suki pin sa long briu pin sa man briu hi ublei hi su thu ublei hi yo i na jrong ya ga jingle ga jong pi ya ga jing tre ga jong pi tre ayu pi ta ayu pi tre stom ne pim tre stom ne ublei yo i pi jaum sep ne pi jaum snam ne ublei yo i na jrong tang ublei betip ya kita bro perkhat ken ya ga jinglong renyang ga jong pi bat ya ikuni kti ga jong pi bat ya ga bahaya ngasem ga jong pi bat kum juiru apo jela me clear jing barok kawai ajing shisha pd ban perkhat ya kata nai perkhat re tang yal de simen perkhat ya gine ki briu ki banang don ki ba om pejule ha kato kam ken perkhat ya kata nai perkhat re tang yal de simen Nenek ai dak liang jong ka bor sarkar ke bala bat tengi pi jong bala sabar arsin mah. Di gak dan kanunu kalenti sai pi bakin kala. Yan taslap ini teki klik nak siang ta. pej naga bor jong sokar naga bor jong plidru habaki lap yang ni tedimet ki ong ki klem sneng ki klem ong ki klem pen i ki klem pen sutu yang ni tedimet habaki lap ki ong lit na sieng ki pulit ayu kum gine ka sorkar ayu kum gane ka sorkar teng mendak no thanre do kata namar bak sorkar te kamdir bakali pej yang tu kide ki pulit te ki syakri jong ka sorkar kita ken jide ben tip bahaya gane kide ben ai bah ka jing sneng ka bateng e kide ben pen sutu bah kide ben batai bah kelan no kong le kom ta kong le no kom ta kong batai hang tu ken pen sutu ken Henry kat bagini pulit pat ki ong da ki lap te kilet na sieng kata tega basuk bah kata tega bapen yo bor ka bapen yo mensim susu ya ken tedimen ka bapen yo bor ka bapen yo mensim nang ya chaprang kong nang ya susu kong hani kam long kum ta te ga jingle ini pulit namar bagani jingong jing pulit nang ne em ki ong dagi lap te lit sying ki tangam ta ni kong de su jam ha te don hire te tang mensim ga bas nguting tang phang ru kis ngolai lut bah te ga jing im klem jing perwai ni kong yai be syakman namar bagani ga jingle jong ni sorkar meklia ga jongi kane ga rul ga an jong ga sorkar ga jing senjor jong ga an kini kin hedimet ki klem perwai namar ble namar baga jempalan tangum ta perlok min second do no next video